khlem ïohi shuh ïa ka surok highway hadien ba la pyndep ban pynbna ïa ka prize jong ka lucky draw. Ki paidbah baroh ki la ïa khih win ban leit ha la ki jong ki jong ki jaka. Bad don ruh ki kali kiba ym shym lah ïaid shuh namar ka jingbun briew palat. Bad ki la tap lut syndon ïa kane ka surok highway ruh. Bad don ruh katto katne ki briew kiba la ïaleh pyrshah ïa ki volunteer ba ki la ïaid beit syndon ha ka surok, bad baroh hi ki kali kiba wan ha kane ka mut kim ïoh jaka shuh ban ïaid. Ki don ruh katto katne ki jingkulmar ba ki la ïaleh, hynrei kam shym la don kano kano ka jingsniew ha kane ka jingkut jong ka lucky draw. To ngin ïa peit paidbah mynta ka long kumno kane ka video. 50 minit, 3 baje lada mon shim ngin pynkynriah da kawei. Ini ba ka ïa pek. Ba sabaran kini sa dan da ka don muram da ka por sabaran soa ïa pek na ka bynta ka so kali. Ngin ïa to mo ngin ïa. So na ka bynta ka jia ka ka jia ka. To ngin ïa. Ka dang ka ba ka ba ka ba. Ngin sa dei. Haba i dei number. Ka dang ka ba dei ban pek. To. Ha ki pung ka ba ban pek na ka ba sa ki pung. Wat nang pat ki kat. Dem pat ki ka ba to. Biang ar, biang khyndai, biang ar, biang hynñiew, biang na ka kynda ka kyrdan kaba saw, la ïoh ine i Bah, i Bah i Sah Sngewbha. Sha Nongstoiñ kane ka leit, wan thied lucky draw ne wan khwai. Ka wan thied lucky draw. Te na ka bynta ka lucky draw kane ka 20,000. Sa ai ba don bok hi ïa itu ka Bah Sngewbha shim mynta last. Ine sa ai ba don bok. Te na ka bynta ka lucky draw, na bynta jong phi ki paidbah, haba phi ïaid phi leit lynti, sngewbha ban ïa burom lang khamtam ïa ka lynti Syngkien, nga kyrpad da kaba surit, khnang ba kan ym don ka jingthut hadien habud, te ïa burom lang khamtam ïa ka lynti Syngkien, ym dei ban ïa ïaid sha surok. Ba ïa ïaid sha kner kner, ïa mih bha ki kali, kong ruh ïa ki volunteer ka rukom ban pynïaid ïa ki kali ba kan ym thut ïa ka leit ka wan. Te kumjuh ruh paidbah nga sa kynduh biang ha ka 3 tarik bnai ba 8, 2024, ha kane kajuh hi ka jaka. Bad na ka liang ka jong ngi kumba ngi la pynshai ba ngin sa leh kham bha, kham sani bha, na ka bynta ka jong phi. Wat ïa kaba dei ha ka lucky draw ruh ngin sa pyrkhat, ngin sa rah ha kano ka bynta kaba ka ban biang lehse ngin ym leh shuh hangne, ngi lah ban leh noh hangne ha them ruh kan kham long kylluid na bynta jong phi ki paidbah. Kane ngin sa shna kyrpang ino i jaka iba phin ïohi lut baroh khoit synsar naduh nangtei na jrong lum na ter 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 ter. Te kumjuh ruh leit suk leit saiñ phi sha ki paidbah kiba ju ïeit ïa ka lucky draw. Kumba phi wan suk wan saiñ na la ki jong ki ïing ki sem, phi wan shane ban shim ïa ka, ban ïa shim bynta na ka bynta ka lucky draw. Te kyrmen lehse ki don kiba ïoh bad ki don kiba ym ïoh, phi ruh phin sa long ki nongjop kumba jop kine hi ha kawei ka sngi. Khublei shibun. Ngi ïa tam kawei ka mobile, mano ba jah mobile? Ka dei kane. Ki don ba ïoh ba pyrlok, pyrlok register ïa ka lucky draw, i wan hangne hapoh office. I wan ai ïa nga ba arsien leh ka don ha kti jong nga. Te kino kino kiba jah ïa kane ka mobile, ki lah ban wan wad ha kti ka jong nga ka don mynta. Kane ka mobile, te lehse mano mano ba jah na pdeng jong phi ki paidbah, phi lah ban wan shim ha kti jong nga ba arsien leh ïa kane ka lucky draw. Te kine ki khun samla mynta ki don hangne ki wan ban sngap ïa ka lucky draw. Te tang shiphang mynta ka ban don ka mobile. Te nga la pyni, nga ong ka dei kane ka mobile phi, ki ong ym dei. Te mano mano ba ïoh ba don hangne hapoh jaka ba leh lucky draw ïa ka mobile, sngewbha ban wan rah lang ha kti jong nga khnang ba kine kin ïoh ban pyndonkam na bynta kane ka lucky draw.